MeghalayaPost.news. Kumbau meghalayapost.news man kapor ujawan ra shapi ki pajba ki ba page bat ki ba jukarshan ya ki khana ni ki khubor shapang ki khun samla jong jala meghalaya ki badan Ïaka Sap kapong ha ki kam ba prepare nadu kaput katem karwai ka sew ki kam than bat ki be ki khana shapang ka sap bat ka jing panan kam hong jong ki yala ka sap ka balong ru kum kalat yaki ban kamai jakpo bat wat ban kershan ru yala ka yeng sam ha ni ka kanti ba manta meghalayapost numan ra pat ya ka khana shapang wei ukhun samla bala paw bha ha jala lingba ki Sap Dro jungu bat mentau ala ban yeng ru halaka kijat ban kamai jakpo ban kershan ru yala ka yengasem uniu samlau de belatip kerteng kumu penkit bor Kharbani khun prangsngi jong gong plian Kharbani baruba hobel sing lingdo bangkwai hadabar blei kibashong basa anong pendeng nong ston west kasils district kibayadon kharwengot shipara bat usamla penkit bor Kharbani udeiru batrei kumu CAD designer haga private company Earth3 Enviro Private Limited anong ba shillong wala usamla Kharbani lamba man ki para kiladu no yala ki kimi kpa akba dang ho banai mi arjar option kiladu no yala ka kimi handai kum shi para ki pen i ya ka jingi e bat ki ya ka shan lang i wei yei ban pen kemen yala ka kimi wat kpa usamla Kharbani wujutip hakarinsan social media kumukit Kharbani la sius pa yala ka sap lingba ka jing pra lenti dalau kpa badan ru Ïaka Sap ban shna jingshna bat kiwe usamla kit Kharbani judan ru kamensi ban pen pu samkhi ban pen kemen ya gri bajba nak badro ya ka dur jongki ban sa ai so bha pat shaki nagani ka kam draw manta ulayo shibon ki jingero batru ban yo order ru ban pen draw ya kitu bang not ban sha draw upanan kam tang le kilet bat kibe ki tiar menta udan ke jing ang not bat muru ban le draw dor ha ke jingat ho shongkurim bat kino ki jing khawai dapsnam lada don ki bakhat ban pha draw ali nginya sngap ya khana jong uniu samla kit Kharbani To kublai pi ki pajba baik ki ba jukarshan yo meghalayapost.news sai sin pat kumbangi jule man katayo Kharbani wa pat bangi kwa ro bangi nesem ye ki samla ki baron Ïaka Sap kapong ha ki sap ki kam ki paper nadu kam dro ka kam shna kam roi ki kamel akai pat kiwe ha kane kanti nakaliang meghalayapost.news uwan ban yalam chapi bat ban penitu ep shapang we samla uba iet ya kam dro uderu samla umtang ba umpat pau ndre udeu la pau bat ubaladon ru ya kanam ba in saya kendu mentasyen uneu samla udei napo kasnong nong pendeng nong stoin napo west kasil district bat uim usa bat menta uyodon lang bat la kapara hangne hapo nong ba shillong bat utreru i kam gijang u bat menta uim ru ya kam kamai jakpo lengba kam dro ko jong u te ale hangne inyo bani syam yo somla bat penginyo ne kren u chapang kane ka sap jong u bat ki kam ki ba u em bat kumno u yadon kata ka kaming kam sem bat ka ka ba u kamai jakpo on sa ya la ka jong ga ying sem ale hangin yak pek minta te kumbang ala batai na boslang ba ngin yak ndu ya we samla ubadon Ïaka Sap ha kam dro bat itai samla ide i samla penkit bor Kharbani ibadi na po asnong nong pendeng na po nong ston west kasil district te ale ngini bani kren bat bangin itu bat kumjuru bangin kamtip shai siapa kata kasap bat nakan Ïaka Sap kai ka ba penyo nong bat kai kata ka khubor jong kum samla ba in ai chaki khun samla bat kumjuru ya ka imlang salang hapo jala Meghalaya khantam hangne po ri kasi jantia jong te khubli shibun samla penkit bor Kharbani te khubli shibun ni pya sobhai pi Chaka meghalayapost.news bat kubli shibun ba pilai kapor ko jongpi bangin yo bani kundu bat pi bat khamtam bangin tip sapang katne Ïaka Sap ko jongpi bangin lai ba pila pau ha po kiransan social media bat khamtam ba pi khamtam kini gilat kamai ke jongpi ba kini gijing dro ba itna jongpi khamtam kini portrait ki ba pila dro hayo hat pi dro pi pit kemen ro ki pai ba ki ba pila yo ban ya simenta ban pendro pen kemen ki te khniat ini tu shwai ladi pidi mano piwan nakasnong ayu kat nungut pidon separa ka kerteng jonga kadai penkit bor Kharbani nasyong asa apo nong pedeng nong stoin west kasil district ngi adon kadai ngut separa pat nga dai kun ba khandai meipa
minta kim don shu email dang shuklat dang shpangi saubanai to Very sorry for that. Hai. Ngalai semua kata ni ipara jampi. te minta ngatray ha soyong tray ko ka private company to hang tay company ngatray kum engineering design Okay. Design ni ke. ya design kini ki engineering long kiba orang modify ki traktor ki kerja machine ni design baik kum tu modify long design tentu ngisna modify ki kat kum jing don kam tu Okay. Mentala kan nus nam pilada. Sini saya sore. actually store naru ba pule joka bitek hapo National Institute of Technology Meghalaya tenar bang tu nam arajar khat pra kelas apa jenis shillong tu nama da pule ru na tray jenis shillong hi Okay. Jadi keniat apa ngiyo man yo iya pia po social media mo kiran social media pipule bitek nakam pide engineering mo. Jadi kumno pat semangat ka Sap Dro pat ka jompi pilan batai keniat kumno pi sim pat kani ka Sap Dro ba pi pau ha menta kap kawan hapi. oh lomba kan ka Sap Dro sedang mensyua narudang kena ngasya i mari pa jonga i smart baban sina i itibet ro sudah ya kipor mensyua mangim don social media ngim don era te ngasya budi i kan ngasya peje i aim to te bat hangapat kumtu ngapule ngafokus ke jimpule aim to ngapat sedang biang por corona por corona mangasyong aim to te ngayo bat sedang biang mandro apersang putang dro to kira ngasu longtang mandro kai aim to hadin pat don ki bapa dro to hadin to nang kiu he kiran bapa dro teng tang simpisa kendiat nang kiu kendiat kunta he Dia habai dia bane kam Dro bangi fokus pamenta. De pide ba pila pule ne ki don ki gini ki tiar ba pi pun kam ha hakaban Dro ban pin itna yani ki jing Dro namar ngi ba kini ki jing Dro pi ha ba khadu ki long ki baitna ki ba isongkuni ki tiar pun kam ne pila pule ne oh kalian ngedro te ngami olah rai pi ban pule kan rejisya ngako ai ma tama ami olah ren mar tal de pule la de kunto engineering to tengah la tray aim to amlap syura bandro ru mentamta long bebun kipor mar bro steo ngalong tray am hadu Monday hadu Friday te ngami olah di bandro tang men mit ngatia tia men mit kunto ar baje ai don kat kum ki jing dap ki jing dro aim to okay ki tiar ba pi pun kam ha kitiar te kum tu ikilat da ki bang yo na yo aim to nong kong mensyua le ngatit kitu ikilat kiba purun kai kiba sanangka besporungka kitu ngapon kam te menta te ngala syu ngalatit kiba kamrem hi kam biang ton mar lembah kini kitiar bakam rem long kakam kayara pengaban pen kam state bandro okay pi pun kam rong ine pi le kang ule rong yong no oh pen ki color ngasat le hi draw color ki color pencil ngasat draw hi long ki kam simpor pak okay ki color ta okay tiki ka i thare ba motivate bai pi agan ni ding pi kum draw nong drodur naman ni i ba pi draw ki pi pun kemen ni ki ru temen de ba ben po yo kay ba pelong pi thare ba pin shime kata ka senjam ba pin perkemen ni ki oh kito por wang ya lenti ai kumto teng sulong wit kum ngal ya hayo na im to long adon hi jing mut ong dang ayo i bro im to andro ne ngapej bro ba teng mar dan mo ki bro teng ki ngaya lenti im to long hapet kat kum ki dur bro ta teng ki bro ki bom long ki ba ilong sengsi ilong kum to ibon kam im to kam shan khamat nga kum maki okay ha te kum kito nga draw im to hadin nga kamen mahal diru ba itanat baki kamen baki surprise bani i jing draw ma teka i thare kata ka ba pi kwa ba pi kring ba pin perkemen ka wi ba pelong pi pagkatahi banga kwa ban i jing kamen jongki namar sibon nang ki bro mo ngimtip ni hajing imbro ni don lak jongki jing im to te yo mkir ki don jing jongki ki tension kam ka jongki te tang mat perkemen to la biang lang tay namar ni ngaru elding am don ban ai tang ka jing draw hi ngala ban ai perkemen ki that's nice very encouraging and very motivating also de tharka kahakan ni jing draw ni pi hui ka dur bisa simpor kan no kapor ka bisa sim kini ki jing draw ki bang sa draw hayo wahat halenti sengkin gitu itu te ngas simpor live 4 minute kidan hala dan basi kentaru tentang ki bakam long details aim to tem ka abai de bar kani gi ba sai pha kila adon ki ba sai pha draw pi long gi I order something kita adon ha sibun ba ki don
don sibun bagi ba ai teng na namla sure ban reply ru mar sibun bagi ba text pa nga long man padro em tu tengah pada le jing don kam jing bon kam el dena ka kam ngatrei ru kadro ru ngala ngedro tang men mit teng kam yo por tang sajanya kumne hi te kumta hi long ngam yo la chu ban reply lut ro tengah reply kan bang ayo hi kwa jing sang kwa ba ban reply baro mo kan bala tambah ngahap reply kat kat kun kapor kat kun kapor pa okay te vai de na ne kam ka e pi ato pi don no kano no ka jing e na ne pi ba na ka leng pi kami ti nam ba sarkar bahkan pai kmat pi ku kini artis ma pi nong artis nek bakin encourage ato pi ladon kano ka support ba pio na ka government jungi ya ke bamenta ngam pat yo re support na government em tu but ngan yai kermen balong ba kini kijing ngan yai trace tom ngan yai draw ba ngan kermen ba koi kasni ke sarkar kan yo i long kan ya rap nomor sibun ba kum hajala jungi ki artis ki don bun ki perlu ko jangaru ang ki teng ki don kitu ki bala du jing kermen ro nomor kim yo lat ban ya rap ai tu ki sage no jing draw jungi ki fokus ah ka jing bala jungi ka ngi i ru ba pi draw ya ka dur jungu chief minister badam bron jungi sarkar sangma kumno poi draw ba pi ra na i pi le ban IT ro i ka e ka feeling si ko ju pi ba kumno pi poi draw ya kan ni dur jungi sa hak tu kapor kama bang adroi i chief minister jungi ka dei ha por election kat kum tu jing draw long kumba nga ai long support ai tu ye i mar ilong syai ta chief minister iba tristom hapo jela jungi ong iba hara ki development ba fair ka no pi ka feelings of people pi ban ai hanover ya dur jung i dalade ya i tu kapor te ngakan mau ngawan perbanguan ai tu naman ngawan long bat ki perlok aim tu bat patrelang aim tu te mairu idang bunkam te ngami olat hira ban keren ban ei bhag bat i kan te shu ai tu khandiat long ya shu shong tu long shop kai em tu long kaman ba yo ai mo kat kalat ban yo ai i chief minister mo ke ji community jung pi ba limba kan ni ba pi yo ban kendi bo ye i ha to pi don nam kanu ka jing community ba kandon ka jing pun pai kalai pi don hi jik community baro mo ki bru ki don hi jik community ta long ba in recognize nga long ban yo hi jing arap ai long ba ka government aim to okay te habai de pat ni bam ta ka jla jungi phiru pi i bakal anang enrei bakal anang snew shoot kam tam new drops pi i kam manen man chisi an bun ki chak kem ki samla jungi kam tam ke pi kum tau samla hi uba pi kono kam Ïaka Sap mat bo im man tristom wala pi long Khunswet kata ka kubor ka bak pang bat ka bakung san ba pikum samla na po nong stone west kasil district ko ban ai siya ka jelahi bar oi nakliam jonga kumang ai i kini ki ngapet ki kubor ki em ta long sibun ba ki jing snew mo long tu jing snew da long kum ki para samla po jala long ngakwa ba bangin fokus haki ki nomor sibun ublay kumba ong ba ublay ul ai kita len hangi i baro don par ki bom ponan kam ya ka ki ponan kam bakala no ya ka em to te nakwa bakin fokus ba ki sap ki ejong ki kinwa de ta sap ko ba ublay ul ai haki bakin yo ponan kam hakaliang long namta ban yo ban kamai jakpo ki de habai de par pagine ba pio bun ki order ki perlok ki jongi de habai de par kani ka marketing mat ba ni i ko kani ka di kalat kamai jakpo ya pi de habai de par ka marketing bandi lane ban punya yo ini jing dro jing pi phile kum no pidon kanu no ka lar talenti wa pi punya yo sak pa ki pai ba to hani kal hakliang ki order ki ai sibun ki order nga sa yo na Instagram na Facebook but ki don ru long ki ba kontak nga long ba Instagram aim to ban le collaboration ai but ka Meghalaya aim to ki ni ki kanja organization aim to barlet bat sarkar aim to kita ru ngalayo ban simenta ban yo ban dro aim to por badan function kum ka winter tales ki aim to sa yo ai ban simenta te nalor ki kam dro nalor kata ka kam ba pidan po taka po engineering up jang pi te ka bai de bat kam yin kam sem kumno shan ka yin sem bat ki kam extra ki ba pidon bat ka shan ka yin sem ban I mean sim kam tamanta film chu i mi pa kum ya ka bamenta ban kersan hai kasem long kum tu ngi don paj ba am tu para am tu ma ya paj lang iwe im tu hi but ya ka bamenta ngapan paj lang i para ru am ta pa idang
idang pulih jong BSc yang ni sinat hai nalor ki kamdro pi bun kam ham ta haji imul pi nalor ni ki kamdro kam jong pi boper per ka bar bo piham sutanat ba haji imul pi bo pidon ya kata ka hobi mo hai na lor ka jing dro nga sha sutanat ba ban tem em tu kum hasnong em tu nga sha tem drum em tu long sha tem apo em ne ta kum shani shillong pat ngadon ka gitar long sha tem gitar em tu la sha chim banta kini ki MGMP Meghalaya grassroots okay hai that's very ala nice roi keleng lamba ka tu ka platform kamu pilih dry ru hai ngala roi wow roi lang bari kun men okay ki gospel ni ki bari kun men tu ngi roi tu ki love song ki don jing roi ngi sna hero okay hai ke ga ba kham pau thoi ba fi kan mau ba fi la roi kam pau ban man ngi roi pe ba am tu dan reh tu kata pau long ngi share roi so tanat la dem tu hi okay ke ga long ngi share roi cafe ha tama ke ga ta ka roi ba fi la tho au ki jing roi ni tho ki jing roi ka tin english okay hai kadon kerteng kadon hai ki be with you ki dai love song hi okay but mainly ta i roi tu kun man hi okay kerteng i Paul Escar polis ka ke galong shaga ka janmet ka ba sutnat bangin yo ni kendu pi samla git bor Kharbani te nagaliang ka meghalayapost.news ni ai ka chingkhuble ka ba Kyrpang pi kunju yang ka sem jong pi ni kit bok riang mo pinang kiu hakikam jam jong pi kamtam ha jinglong sipara pinang yo kita kikam jam mat nang nyat seprang walala pilong dai Khunswet menum dei bandu mensim bat penyai kiu seprang nda ka mensim ka ba khlan bat ka ba kemau yo beli tarik kendaraan de hakan ka por sawang ngin berkut ka ka kubor ka ba clear message syaka imlang salang bat khantam sia ki khun samla ka jongi nakaliang jopi kum samla jongane kari jala ka jongi nakleng ko jonga ngam dan ai tang kawe ko aban ong ba kum ki kun samla kum bangai im ta ki ngop ki kambas new ke im tu ka bhai ngi bangin fokus bangin pej bah long bangin trish to bangin pej bhai ka sap ka jongi ka ba ubli ul ai hangi ngit pon kam haki nomor baro ki bru long ngimla ban kamai hak dak hang tu hi rengi kat ba mi kisni ki por kum tu in sayo ya kanong ka ba ka jing trish tom jongi nang kiu seprang nang bok boleh nak kui pi berjudul jikremen wala ada mat jenis sibun ya seprang boleh nak kui boleh sibun MeghalayaPost.news